Kandiat sengi baladep kaladon kajing yekren ya kawai kakot kabaai kerteng CM impak kajbuk bat kadai kabor jong kani kakot kabala khali burom ya kibabun kisamla puli kibayele ya ka examin SSLC arajar arphusan khamtam na karo hills kajing yekren hangni katheu nomar kata ya kini kiskim kiba donbor bat kiba khlan bor jong menteri rang badu ha kaba ya kiba telot ha kajing puli uprung da kakot jong uhi bat hangta ki ya pas bahalut ha kaba na kibayo RPU% menta kilo point %90 bat terter dangchen la yo i saya ka CM ker bat katai kan ajing rap hadu ralak ya kibapang bat katai kan benrap na lor ke skim kaba sanlak kabaladon lupa langba kami khalaya health insurance scheme MHIS nangta kami saka skim thawing bat katai kadai kaba benrap na lor ke skim jong ke sarkar India kabaladon lupa bat kabai hadu silak lai pheu hajar ya kito kibadon kam ban thawing thamai nangta saka CM Ashor kabathit ya usunsak ukwai bat kiwei nangta saka CM Iluwet kabapenthit khunsniang khons area kinong kendong kibaju im ha ka kam rijingri nangta saka skim map bai thang ding kabaya ha kini kisni kitai kilong ki khindet tali kibala banjet kerteng hanrei kidang don shu chibun ki waipat kiskim kibal pentrai kam na ka office menteri rangba bangitip kum ka business development kam Meghalaya H kibadai bej ha ka jing peniaj menteri rangba habakren halor kani kamat kawan ka jing kenmau ba ha kisnam arajar khatneu hachwa ke election mukul sangma ulabat hi haladi ya ki pheutli kitnat sarkar katba usu IT kai IWR ha ki menteri jong ha katai kapor jong ka sarkar kongres hanrei ha unepat ubamenta layoi ba umsem tare ai hanrei ula chuthau la ka jong katnat ka bakrapang ban penchong klem kam ya ki menteri sarkar ya ki notrai bat upanyaj hi daladi bat nakani kaladai kumba ong uba aden milar basalumaj jong ka sem WPP ha ka dorbar barang sudep ba ki babun ki officer ki chong klem kam bat kani kam don jing pher ai ruem na ka ba tuklar lot ya ki trat trai kam jong barok ki minister ban panyaj daladi hi langba kini kiskim ki balashim na ka pule puthi na ka kod ka khia na ka rep karyang bat kum ta ter ki menteri jong ka sarkar MDA ki chong lengai bat kisngam man ya kani ka jingle jong menteri rangba hanrei kile dei ban sengthu ba uni unong ilam jongki om hun satia ya kir kom tre kam jongki bat kum ta ula thauno ya la ka jong katnat ban tuklar na dong shadong ki nong tre sarkar kila ban sing muja ba ki yo shuti tam sa chibanai ha ka shisnem hanrei katai kadai sakawai pat kabuj ba kin yedu namriu bat yaki kam jong kitnat bapher on tuklar lut da menteri rangba menta ki babun kitnat ki ba kongsan bha la tuklar lut da ka office jong menteri rangba bat kumta ngin senang yoi ha ki khendiat singi ban sawan ban satari lut ya barok kitnat sarkar ha ka jalla namarba kini ki menteri ki badon ha kani ka sarkar kim sneu wit ai ruem baladon bakani ya ka kam jongki bat ban penkala kum batrei ki company